Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ha ka janmit jong ka shipho tarik uyayong arhajar apunriu kilawan ban ai ka jingkershan ya uba HB Nonglang u chairman ka GTF ubala shongsha thangan klembu por Hamadan Malki halor ka jingdawa na ka sorkar jilla ban wengno ya ka project ha dolen nong lumpong deng kabala ai shaki company he spa bante yaki jingte kumki 5-star hotel Habakran Shakila Pathai Kubor, Uba Edison Suting, Usketri ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, Ula ay ka jingkit bok ya kinong yalam ka GTF, bakin yakhi hadu bandayo ya ka jingjob. Ula ban jurru ya ka sorkar jilla, bakadey ban wengno ya ka nika project, kabalat mu ban shna ya ki 5-star hotel, hakatay ka jaka. Inyo banket yung so ka jingjob. Nakaling jung ibanjuru sokar bahkan deploy no ya kecing dawa ke jongki bakin weng no ya kani ke project ke baki ke ban sna hangthi apo ulum pendeng ti habidi bat kani ngong himdon ei ban kren bun kintien rei ke dei tang kamusim ko bangi don ke jing snow ke jing clear ban wan ai ke jing shan lang yaki te akar paru ba ubre te kanrat on ko ko do ya kini ki samaroma iba mi syakmat ba kindan ka met ke bakot ke bakya makin nang yo obor makin nang yo kata ke jinang je start ke je phang ke jongki ai ba kini ke jingki jongki ke long ke jing job ha ke jing ya ti ke jongki amara wi ni pet ya ke ka jakang thi ke long ka jaka ka ba ithiang rajutip hiru ke di kasi jongi ke long ke ba internet ada kota apa ke ke jaka ke long ke ba mo buon ki no jonga kai thei na ka leng nak keleng ke jaka kiwan ban jengok kai ketika jaka hangthi apo umiam tela don no ta ka jingtei hangthi ho ni sutu kiwan jingura ke jongki ya kata kedai ban long kadan ke silendat ke jongki mo nimtep ya kata menu ba aibor ba ban wara ya kani ka hotel ka bahe hangthi te habu pipe ka thi ka long sha ka bitnat kisem kido kidon hangtu ban syong ri tengen ban penitanan jika mei mariang ke jongi te ngi nak liang jongi sales tangkat tahi niwan kershan yaki ai bakani ke kershan joki kinyo yakta so jingjong